jop bun ki jingïakhun. Hynrei ïa u Covid-19 nga ïakhun da ka tika. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun pyrshah kane ka khlam. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District ka la pynlong ïa ka jingïakren kumno ban wanrah ïa ka jingpynthikna ïa u pud u sam ha ka jylla, kaba la wanrah ïa ka jingïakhih ha ka synshar khadar hapdeng ki ar jylla ha khappud. U Bah Rocky Kylla, Chairman ka Synjuk, u la ong ban ïakren halor u pud u sam kum ka Synjuk kan pynlong shuwa ïa ka jingïamir jingmut bad ki Syiem bad ki nongsynshar raid ha ki shnong khappud, da kaba kyntu jur ruh ïa ki briew ki bym dei na khappud ba kin kiar shuwa ban leit sha ki bynta jong ki shnong ba khappud. Ha kawei pat ka liang, ka Synjuk ka la pynrem jur ïa ka jingshah set ïap u Bah Chesterfield Thangkhiew ha ki pulit, bad ki la ong ïa mynta hi ka Synjuk kan ap ïa ka kaiphod da kaba ai por hapoh ka shi bnai, bad lada kam seisoh, ka Synjuk kan sa lum da ka jingïalang bad ki nongsynshar shnong, ki seng bhalang bad ki paidbah ban mih shakhmat shuwa ban shim ïa ka sienjam kaba tyngeh. Song, ngi request lane ngi kyntu ïa ki seng bhalang bad ïa kino kino ki riewshimet lane ki paidbah ki jong nongshong shnong jong Ri Bhoi ba ïa mynta dei ban leit shuwa sha kitei ki jaka. Namar ba na ka liang ka sorkar ka la don ka jingïapynbeit bad ka la don la ka jong ka committee khnang ba kan ym don kano kano ka jingïatyngkhuh lane jingïamih kano kano ka jingïasngewsih hapdeng kitei ki nongshong shnong kiba shong, hapdeng kitei ki nongshong shnong kiba shong kitei ki shnong bad kitu ki jaka jong ka Assam. Lane kano kano ka report halor ka jingdawa jong ka sur kitei, ka sur ki nongmawlai. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk ki Rangbah Shnong, ngi la shim ïa ka rai ba ngin ap haduh shi bnai ïa ka report katkum ka jingdawa ki sur ki nongmawlai. Te hadien kata na ka liang jong ngi ka Synjuk ki Rangbah Shnong ngin sa lum lang ïa ki paid nongshong shnong jong ka them Ri Bhoi baroh ban ïamih paidbah ïa kane ka issue jong Bah, ïa kane ka issue ka jingshah siat jong Bah Chesterfield Thangkhiew. Kata ka dei ka kyrwoh na ka liang jong ngi ka Synjuk ki Rangbah Shnong. Dorbar ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District kumba la kren shakhmat da u chairman jong ngi, ïa kane ka jingshisha ba ngi ka dorbar ngi sngewkhia haduh katta katta ïa ka jinglong jingman, ka jingshong syier ha ka sor Shillong bad kumjuh ha ka jylla hi baroh kawei na ka daw jong ka jingpynïap klep ïa u Bah Chesterfield Thangkhiew ha ka 13 tarik jong u bnai ba la dep. Te namar kata ka daw ngi kum ka Synjuk ruh ngi pyrkhat khia haduh katta katta kaba la ktah ïa ka im ka ïap jong u duk u suk, u nongtrei, u nongbylla, baroh kiba shong ba sah hapoh ka jylla ka jong ngi. Nalor ba ka la don kane ka jingpang khlam kaba la dang continue haduh mynta, ka jia sa kane ka jingjia kaba na ki briew jong sorkar ki leh bakla bad kim shym la lah ban ai ka jubab kaba shai ïa ka jingdawa jong ki paralok nongshong shnong hapoh ka thaiñ Mawlai, ha kaba la ktah ruh ïa ka sor Shillong, ïa ka jylla hi baroh kawei. Te ngi kum ka Synjuk ruh ngim banse ban tur shakhmat ban dawa ïa ka sorkar ba kan pyndep noh hapoh kine ki khyndiat sngi na ka bynta ka jingbishar kaba hok ïa une u briew uba ka sorkar hi ka la pdiang bad ka la leh khlem da tip ki nongïalam, khlem da wad bniah. Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call.